Khat saw ha? Khat saw, khat saw. Ma khat saw pat saw tylli wa. Biang la. Biang la khon buh sa ki bei khaw step por lyiur. Ta. Te mynta paralok ngin don hangne ha kper. Ngin leit kit ki ding. Te mynta nga don bad kine ki khun. Tang ba kine ki kwai ruh la duh jingkyrmen phi paralok namar la sdang khñiang de. Te sa peit ïa kane ka video, kane ka video ka jong nga. Phin ïohi kaei kaba uwei paralok jong nga u kren na bynta jong ngi ki samla, khun samla. Sngap ïa kane ka video haduh ba kut. Peit ki kwai ki la ïap baroh khoit. Wat nym khmih ïa ki jingthung jingtep mo. Bad wat nym khmih bad kaei ka juk mynta, wat nym khmih ïa ki kam sorkar mo. Bad ngan ong ïa phi, lada phi ïohi ïa kano kano ka kam kaba phi ibit ibiang ban trei ban ktah, lane ki kam mistri lane ki kam ïoh ïoh ruh, ngan ong ïa phi, phi dei ban trei bha, phi dei ban ïeit bha ïa ka kam kaba phi ibit ban trei ban ktah mo. Wat nym khmih ïa ki jingthung jingtep. Peit, mynta nga don hangne ha shnong Mawleng. Peit ki kwai ki la ïap lut, peit. Peit. Peit, tu ki la ïap lut. Trei shitom ba ngi la dep trei dep ktah, tang ba mynta pat peit hangne. Sa tang katno snem katno bnai kin sa ïap lut hi. Ym don kwai shuh, peit. Te sa ïa kano ïa kata hi, lada phi ïohi ïa kano kano ka kam kaba phi ibit ibiang ban trei ban ktah, ym dei ban phin trei arsap, ym dei ban phin trei thok, ym dei ban phin trei tang ban ïoh pisa mo. Phi dei ban ïeit ïa ka kam kaba phi trei. Phi dei ban jied bha mo ïa kano ka kam kaba phi ibit. Bad kane ka dei ka message ba ngan ai sha phi mo, baroh iwei pa iwei. To, lada nga kren bakla bad ki jingbym dei, jingong jingkren jong nga, to sa pynshai ma phi bad sa ai jingmut ma phi mo. To tang kita hi, khublei shibun.